Ka office jo ka district tuberculosis officer haka jintroi rungkan bat ka Pioneer Carbide Private Limited menta ka singi ka lai photorik ulber ka penlong ka program ban sami ki marbam ki nongpang TB ya ka bala penlong ha PRC Bernihat ka jintmo jo ka program ka longkom sibenta banile persya ka jimpang TB apo ka jela ka kum ka jintmo jo ka sarkar India ban pendukno ka jimpang TB lingba ka Pradhan Menteri TB Muk Bharat Abhiyan hakan ni kasingi na kaliang company Pioneer Carbide Private Limited Bernihat kala tingkun sipungut kinongpang TB daga ba penbiangi ki jimbam ki batemat khnang ba kinongpang kinla banila persya ka tiga jimpang bat na kaliang ka company kan penbiang ru iki marbam sya ki tiga sipungut kinongpang hadun rubnai kat ba kinang dona pedeng kacing sumar hakan ni kasingi la idon ban sakhilang daga Dr. E Kelwing District Tuberculosis Officer udirenghang unong mikmat ka company Pioneer Carbide Private Limited Dr. GR Marak PRC Bernihat Pilingdo STS Nongpo TU FJ Dingdo DPCN TEP bat kisamla pule ka Women's College Shillong bat Saint Edmunds Shillong ke balawan ban pensyet pensenganya ketika program lingba ki surgeon Roy ke Dr. Kelwing kala itu lingba ka jingwan chakmat ki riu simat bat ki company baper penting khon ni kinongpang TB kala yarap sibon ka benra ka koi ka khia ya kinongpang namar haba kinongpang kidon na penga jingdi dawai kamet jongki katlat bat kidon kami ki jingbam ki batei khnang ba kamet jongki kan yo bor ban yang persya ka jimpang kini ke program mentasni penlong ketika Pradhan Menteri TB Muk Bharat Abhiyan kini ketika program ke badang peliperda hausnam Arhajar Arkuar haka kendai tarik jong September daga Presiden jongkari India Srimati Draupadi Murmu kini ke jingtu jong ni ke program kelong ba ki riu pokmat jong ka kisinong kitau jong ka district jong ka jela ba kunjuk jong kari bakin wan chakmat bakin ya trilang ban yarat dengkong ya gani ka jingpang TB ya ka bang ibu ka jingtmu haus nyam Arhajar Arkusan ti lengba kani ka program kalong ba ki ripokmat ki bala lani ki ba kuwa ban adop nani ban tingkun ni ginong pang TB ban penbiang yaki ke jingbam ka bat daymet bat kumju uru ya ka bai test yaki ka bai kali jengki habaki wan jeki hospital namar ngitip babun kinong pang khambun ni papang TB ki de bawan na gaying ka baduk ti kidon kam ya jingbam ka bat daymet hakapor bakidi yaki ni ki dawai namar ki dawai ki long ki baklain ka penplot ya ka met ki jengki ada kimbiang ya ka bam teleng ba kani ka program Pradhan Menteri TB Muk Bharat ngi kentu la ngi kerpat ya ki pai ba baro mungkin wan chakmat bakin ailem ka kti kamon ka kti diang ban yasnok tilang ban yarap ikinong pang TB kenang bangila ya ka ban penduna hausnem Arhajar Arkusan hadu mentangi don kinong pang TB hapo Riboy District South Pa Nriungot tebat na kini kiba lakot kidai arspa arpulaingot te ka percentage ka taga jingkot ke jungki kalong 100% kita ki weipat kiba 100% kidang don ha ka jingdi dawai ku mengitip ka jingdi dawai TB kalong ka bajirong ka baduna palat ka indru benai ti kidang don badi indru benai ya we drug susceptible tuberculosis henry ki weipat ki badi ki drug resistant tuberculosis ki happen di hadu kendai benai khat wei benai khat pra benai kum ta terte kat kum ka kerkom di dawai ka jungki ti kini ki weipat ki badang bompat koi ki bompat jam ki dang di dawai ki dang continue baik haduk mentah ti ngi kermen makiru kin yo ya jingkot ka bariang kani ka jing ai bam ki donor bangi khat ki donor lani nix chei mitra kala yarap sibun ki nongpang ba akin yo ya kamet ka bakoi bakhya bat kumju ru bakin kham jam kloi na ngene jingpang namar kumbang ong ki dawai TB ki long ki ba klain bat ka kta ya ka kawan ra ya jingklot habat ka kimbiang ka bam kadi tikidon kam ban bam ya jingbam ki batei met ha ka por badi ya kini ke dawai ngayo i ba ye kinong pang hadin ba kila yo ya kini ka jingyarap na ki company na ki brewsimet na ki kiwi ru ngayo i kila don ka jingkiu ha ka jingkhia ka jongki ha ka por bakedi ya ki dawai ba kumju ru da ka jingyarap jongki ni ki jingbam ki batei met
lengba kan ni ka program ka jungi ngakwa ban kentu ki pai ba ban ning kong ngin dei ban nyau ben ya ki ba pang TV namar ka jing pang TV ru ka dei ka kum ki wi jing pang bala on ra da u khyang jing pang mycobacterium tuberculosis bat kum ju ru ngi dei ban yarap ki langim la ban yarap lengba ka ta jing bam ka jing ti kita nutritional support ru at least kita ki ba ngila ban yarap lengba ka jing yaselok yaki bakin wan ban pendap yaki dawai hakapor babiang bandi yaki kat kum babatai ki doktor bat ki staff jong ka jing ko cintia bakum ju ru kitu ki bala to ngin yarap lam khendiat khensoi yaki ya iwe nongpang ladang yimla sipo lane khasan ngut ru adis iwe angut ki nongpang haki sinong ki thau ki jungi bangin yarap yaki lada ki don kam ya jimbam ka batai met lengba ka jing no semyang jungi yo se bakin jam kham kloi da kani ka jing yarap ka jungi bakin ba mi ka timet bakum ju ru ki sinong ki thau menang hindang sudak ban observe ya ka world TB day hau arpu sau tarik u march ar hajar ar pulai te hagani ka world TB day ru ila pli perda sa kuwi ka program kata ka TB muk panchayat ka TB muk panchayat ka longba haman lagi sinong ngidei ban penduna ya ki jengpang TV tinggi khot kerpat ikirang ba sinong kiri pokmat ha ki sinong ki thau ki asha ki aganudi ki nong ki kai bakin pe ki sinong lajong baki don yo asi ki don benong pang TV bakin yarap iki ban bokum ju ru da ka jing yarap jeng ki la ban penduna ki jengpang TV ha ki sinong ki jongki langba ka TV muk panchayat ngila ban poi sa ka TV muk block TV muk district and TB muk state but TB muk country kata kamot da ka TB free village TB free block TB free district TB free state and TB free country langbangin sedang so na kisnong kithau tingilala ban kot cha ta ka thong jo ka TB free country ken